Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki Nonghikai College kila penpau ya kejing ngongu ya ke Meghalaya High Court kabala shimkhia bat rai penksan ya ki Nonghikai bat rai penrem ya kejing tha jong ke sarkar jela kabala khang persha ya ki Nonghikai bakimdei banyadon benta ha ke kamsan hima nakaliang jong ba bright star marbat yang habaya keren mat kilat pathai khubor ulaong bawat la ka kindon ka bahendreu bat bahnyo jong ka Meghalaya State Education Policy kala sya yi ki Nonghikai banya shimbenta ha ki kamsanya hima sima da ka baki dei ban shimshuti ha ka por baki yakun nya ka election henrai ka sarkar kala shim nya ka rai ha ka pratrik ubnai naibeng arajar arpwei ba ki Nonghikai kim dei banya shimbenta ha ki kamsanya hima sima ula benrap ru da ka baong ba kani kala pensyayong ya ki Nonghikai ha ka baki lami persya ban lej ujor yakani syakayeng kasari jong ke Meghalaya High Court nakabenta ban dawa badai ban wengno yakani ka ain balawan ra da ka sarkar Meghalaya ulo ongru ba ki Nonghikai ki long ki nong sandur yake imlang ka salang badha ka sensar ka khadar jong ka jilla baro ka wei henrai hadin balawan kani ka sarkar ka bamenta kala pendu jingkermen shibo nyaki henrai ka rai jong ka Meghalaya High Court pat kala ai mensim biang yaki bu zonga ya ka press hot ka jisu ka lek na kamta kitu ki baso khia na ka liang jong ki para Nonghikai ba kham tam dei hagba ngremut na ki palok ki jungi ki bala kloi ban wan chikmat ya ka ban fai da ka case abi di ba government ling ba ka High Court of Meghalaya te khinjam tang chu pen kan mau no abi di ba kanika kumno ni poi natit baro menentla yarap ban pen pur abi di ba ka judgment order yo ling ba ka High Court Rai kajing sedang hi ka sedang nadu usnam arja khat pra. Usnam arja khat pra ka government of Meghalaya ka wara ya ka Meghalaya State Education Policy 2018 ha ka bala notify da ka government ha ka administrative bana khandai arja khat pra. Ladafi la puli ya ka ni ka education policy kat kum clause 7.4.3 hangni ka khang persya kani ka policy ka khang persya ki Nonghikai banidon benta habidi bat ka kam san hima sima kani ka Meghalaya Education Policy ten rei na kalian jong ki Nonghikai ko maksud penpa ni hot iyo ya kani ka education policy rei ka papeling o ingi kalong ba ni kani ki education policy hadu bandala pas da ka cabinet barhadu bandala notify namar beli yang iso kendet namar haswa jo kene darangi kan mau kumbalong kerukom ka government kala prepare yang kata draft state education policy but hakane ka draft education policy ka government kumba ka julongi kala khot na kriyo patba kinu ki bakwa man ai jingmut habidi ba kanika education policy niru na kala Nonghikai hakto por ngila go through but im shim bahkan nungkanu nu kejingkang yakin Nonghikai haga draft policy ndai ka ba penkenet ini kalong hadin ba kipas da ka cabinet ba hadin kala notify ru kum bangla batai mene how administrative na khandai arja khatra kensan kami brut haganika Meghalaya State Education Policy nyong nyele sukumno mlamli issue kalami Henry nakalian ke jungi kato kini kibas mukhya yang to ka policy bonsien kadon Henry bonsien pat kim ju pentrekam te ka policy kanun trekam lenda kimi ki rules kumno ban pentrekam ya kini ki policy te dei hadu araja hausnam araja arkuwe ba ka government pat ka penmi ya ka notification hakaba ka amen ya ka service rule hakabide bat ki Nonghikai kata kalong ya ka rule 6 and 7 tadapi pet ya ka ni ka service rule hakabide bat ki Nonghikai ka rule 6 bat 7 ka ila ki Nonghikai bakin don benta ka politics kinu Nonghikai ki bakwa man don benta ka politics
Nrei ki hab ban ya kat kum ki kendon bakata kalom bagi hab ban shim ya ka shuti hakapor ka ba ki khun ya ka election kata kalom kabala practice ndei tang menta mane nrei nadu banyo ya la ka jong hill state but hadu ka 2018 election ka dalom kumta hi ya ki no hikai but balai kalom kumta na marni su hi ba ki no hikai kidon ka benta ka ba kraw ha ka ban tei bat ha ka jo oporu ban penwan dur habidi bat ka jinglong jingman jong ka sensa khada bat kham tam le habidi bat ka bahag me jong ka jelahi baru away te baru skata kam se lodan kono no jingkhang henry ko ma ong ka de government marsuan ka bor 2018 ka ora exceed education policy but house nam arc away ka notify baka change no ya ka service rule ha bidi bat ni kinong kai hang ni ko ang specify ndai ki government colleges ndai ha bidi bat ki aided college te ka company notification ila khang shisendang ya kinong kai bakinon meta ha ka politics kem sema ai la chu te bat kaniru kami ha tu ki por la pikan mau ha ki por ba kadang tnam ha kadang jur ha ka ni ka kham covid te ki babun dan ya bun kam na perkhat abi di covid ni ka government ka wara ka ni notification but ngim bun na preng jungiru ngim sin pe perkhat ho don la yo ban pet ya si don ki ba kham yo ban pet nrei hadien ka tu ka ni banai ka government pat ka pha biang ya ka wei ki sti ban pen kan mau yang ni ki no kai ka notification ban khang ni ki no kai ban ni don mata ha ka politics kata kasti kami ha Patrick unar khatway ar hajar ar kuwe badai hadian kani ka jingmi jong ni notification bad hadian jong ka jing penkenma na kalian jong ka government ling ba ka city ka ba ki pha saki colleges ki ba pher ha ba ide ba kani notification bana kalian ka jongi kinoi kai ki ba smokia man mangi su thu ba kani ka hok kam dei ba ai manu le ya kani ka hok la ai hi da constitution of India ya wei nong sosnom jo dari India but ndai tang nong sosnom ka bakun thuk wat yang iki no hikai bandon mata ha di batka politics te de hadin tu ilai iru lingba ka wei ni political party rasim khia ni su banai khu lei ya kani wei ka political party ka balasim khia balik bania kendu ya chief minister but banbu ru ya ka memorandum hakmat julu na kalian jong ni party ban tentip seki bakani ka party kam smo ha habi di bakani ka notification ban khang ni kai ban mata haka politics nrei ko magi i hadin ka jili kendu jong ni ka political party ne kimi pat ki statement na kalian jong government khamtam na kalian jong deputy chief minister ba president tensam aba ukran shai wang ba yem donjing smu ye ban penklai ka notification ya ka ba government kala penni handai ki ong ki kan dak tien ka ba le sing ong ka ba kham khor yang ni nang kai ruang ba lada ki nong kai ki kwa ki la ban nei sakut te dei nak ta da na kalian jungi ko men kai ko ong no we are left with no options no ani shang yong to in explore kilenti kumno ban convince the government ba kan wing mardo ni notification ndai ha bagi i to media report ni suthu ya ka jingmut jong government ba dei halor kata na kalian jongi kum kinang kai ki ba sokhya ni wan shmat ni shom ni prakhat ba ilaran ba nginele bet ban approach direct sapo ka Meghalaya High Court